jingpule na kita po Isaya kalenong kabakhat way khot iway hadu shipo. Te unsa mi uselung na kadingkong ujese. Badutnan unsa kan na kitiet jong halor jong unsa shongsah mynsiem Trai, mynsiem jingstan bat shaphang, mynsiem jingsian bon bat kabor. mynsiem jingtep bat jingtiang burom ya Trai. Jingtiang burom ya Trai kanlong jingsmo bha jong om bishar da kabayo iki khamat ne om Trai da kabayo sngo kishkor henry da ka hok bishar yaki badong bat Trai hok yaki bashampa bha ka khendo ka ktien jong kanlong uding sempan ban kawot ya ka khendo da ka rai kiramyang shintor jong sho yap ya kiriu dakan panpo yala ka singkai da ka hok bat ka ieid kanlong usaipan jong hangta usuri ya shong yasa bat ikhun lang bron ulabasa ya thia lang bat ikhun lang imasi khun bat using kin ya bam lang bat ukhanna ren ya lam yiki kamasi bat kadngem kin ya bam lang ki khun red jongki kin ya dem lang bat using sabam da ulang yap kum umasi da ukhunlung badang bun ya lekai ha kathliu usen yong bat ukhunlung balai no bun khlong ya ka krem usen po kin penmong ne penjot ha ulum bakhuid jonga paro uway na baka khendo kan sadap da ka jingtep ya Trai kumbashle miar ki kaduriaw hakata ka sngi uthiet ujese sulong kadak ki jait penriu ya ki pait penriu kin yawat bat ka ying shong jong kan sa paunam kaktin jong Trai kasam hinyo puar kat khot iway henriu hadu hinyo khatway hadu khatar bat khat henriu to ai ya ka bor bishar jome ha usiem ko Blei bat ya ka hok jome ha khun siem to unlong kum uslap halor ki jinthung badanglong kum ulap rau ha ka khendo bater khong ha kisni jung ka hok kan roi bat ka jingsuk kan ne kat ubnai kisiem baro kindem hakmat jung ki jait benrio baro kin shakri yu upellat ya ubakerdu haba ulen ya ubadug ubam don nong yarab to andon pahu pahai uko hakari hoat hadu ka clear kilumba to kan seiso kum kalebanan to kibriu na kishnong kithau kinroi kinpar kum uplang halum ka gospel kat kum ulukas kanong kabashipo kan khot arpuway hadu arpusaw hagata kapor Jisu uladap miar da kajingkamen ha mynsiem Bakhuid bat ulaong ko pa ko kynrad ka bneng bat ka khendo nga aingu yame na marba mela pinpaw hakibaren ya ka ba mela buri na ki basyan bat ki bastad hoot ko pa mela le kumba mela iben ukpa jonga ula ailon hanga ya ki baro omdon batip ukhun ulong laitang ukpa bat omdon batip ukpa ulong laitang ukhun bat kito hakiba ukhun ukwa banpenpaw yu te Jisu ulaphai shalaki senran bat lakren siyaw suk kikman kibayoi ya ki baphi yoi ngaong hapi bun kinong ithu lupa bat kisiem kilakwa ban yoi ya ka baphi yoi henry shim yoi bat ban yo sngo ya ka baphi yo sngo henry shim yo lat ka gospel jong Trai